Halor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Maoyongrim. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Ka Khasi Students Union, kelapan pau ya ka jingbitar. Halo ka jingkeran usembut Menteri Rangba ka jala, ubah kami ya tanat kampok yeng, ubah perstun tensong, haka baidai baka jingdawa, ban Menteri Kam ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act, haka jala. Haka jingkeran bigelap thai khubur, hadian bela IT ya dorkas, ha office Menteri Rangba ka jala, ukon rat kisang ma. Ujian seketi ka KSU samna Ruben Najer, ulaong, baka seng, kamla satya ban pediang ya ka jingkeran, jong sembut Menteri Rangba. Ulah kenoru baka jingmam kuak ke sarkar jela ban Menteri Kam ya ka Meghalaya Residents Safety and Security Act kadan ke AKA Shalendan. Haka juk kapur loya tu baka seng kadawa ya sarkar ban Menteri Kam no ya ka Meghalaya Identification, Registration, Safety and Security of Migrant Workers Act arajar arpau kablasa pending mental ars nam kenti. Kaseng gladawaru ya sarkar ban penbet no ya ka thungkam thungjam hani grims kumbala kular dak sarkar haka santarik jombang aja pesan. Sakoi pak kacing dawa kalong, bak sarkar kadiban pendam ban weng shi sendon, ya ka personal interview haka grade B, non-gazetted post, grade C bat grade D, katkum ki kendon jong ka DOPT, ban pentamai kajing trekam, hapo ke MPSC bat DSC, ban pentrekam yak standard operating producer haki recruitment board. Hak baidai baka niu jon sekretari ka KSU laong baka seng ka ipor kasan singi sarkar ban pen urlong hanrai lem kumta ka seng kaman si ban pelong digi jinga ki persya ya sarkar. Kapuat ka di halor ka MRCC nikilat pathai kubur ngila pensungu nakapor halor ka jinglong jingman juk MRCC Henry ngila air ki jingtho shaka sarkar ban sya bak ke baki om ki kamdei nomor bang ngila file ki RTI ngila tip ya status jong MRC kolong nu Henry ka jingkran jong activities chief minister hat os ba perston tensong kadang penbitar kapen klub ini wala ngila don ki kot selaki bau yang ngila tip syai kalong kumnu ka jinglong jingman Henry pelen idang nut ban lam ler nut ban keren kuntu kai kata kai kalong ka bang nakaliang kaseng ngila ban tiang but ngisngu bala suppose tam mentah kala Afrika kala don ka marsi Henry wat lam tangi pad itang tai dak mission do juga marsi wat ja ka badon ru kadang ile kumnu ban weng no te belai ka sarkar ka ko pan weng ya ka kam ko Menteri kami harus MRC lesi ka don ka AKA Shalendan kabala ka jingdawa ka jingi ka ban Menteri kam no ya ka Migrant Workers Act ha osnem arja ka pusau nakaliang kaseng kala don ka jingi ban kendang ki barjela ki ba wantri bian ki barung bian ko ka jela kumba arja tamut ki barjela ngila be buruk ki sorsilong ki district hantu kopor nakaliang ka sarkar kala khot ya keren ini kala amen no ya kata ka Migrant Workers Act juga jela arja arpo bagila tersat no tai kendon juga work permit hanta hadir ka tu ngila mut ba kan terikam no kata ka an Henry hadu mendapat ngi ba kata ka an kapat position shunuru la asna menta kadang sudi lesa wala apas ta cabinet kala apu shoplo house Henry ka baleran kalau hadu menta ki ka terikam ti beli ki ka terikam lesi kan dia benar lang makasiri semen nu nomor ki ko on ra ite ki long 3 boro ki ba long illegal la mata ki shiri ki cement factories boro ni don ka jik subha ba ki don ki kharbang la dishi ki boyo 3 itu nomor ba ka don ka jik si ka baduna ki Henry marka pot ngi ban docket ngi tho ban balik spek ki nakaliang ki kulit nakaliang ki bor penyat kim ju ala ngi balik itu ka don ki Shalendan nomor ba takra ki wala ka marses ni kim ko rekam lesi ka jingrung jingmi jikini ki barzala takadon ka khlob talasi ki haban register ledi hentu ki hab register le ka shtong te kandon ka data te kini ki borong ni stu pakadon ka konspirasi ka bahi halor ka ning kamat ka basa kalong halor ka tungjam ka halor tungan julang ka lingkong yung ba de ban weng no ya ka person interview
kaba nomor bakat kum ka guideline arja khandri jo sarkar India kam sha shu bandon kono post interview nam tagi group D group C but group B nang gazetted post and then ni bat ha po jela chung bat ka post interview kanam don bai ni te balik ko banan balik ka don post interview nomor bakat de tek tangkum no banyo thap ki breu jong jong bat kani kai buno hi kini ki kam bi an jo sarkar nomor ba dekhi yo ban thap ki breu jong jong ha ju poru ki yo ban pendon kam ki breu akum kini ki public hearing ba ban ki record ni ban penja kum ta ter ha de ba ka jing puspa ngi ngai keren ba di ban weng no ya di ban pentrikam marto ki reforms ni ki suggestions ki bang ai apa de pak MPSC bar ke DSC MPSC la don ka tu kan ni kendon ki bala trikam ndre omporo hakaya ka DSC li opat trikam la kanu ta ban nadu sam arja besar nilaya ja kan ni de hadu mentaru 4 don inu tak sekala bat ngila thaj penyekeran ciakran ita di hablok tengong jam haju por kita kibir recruitment board bikin don no ka special ya ka SOP na standard operating procedure namar bakini ki recruitment ita ni ka don kami ki jikuman mar kim don kono gaan kim don guideline ke thap kam bet ka bomon bat ka bakhatu ka jingdawa kabasan kalong halor ka issue jo kan nigrams ala kuma bikin ma ho arjar apusan Citrik Ming lah ya ki berhala kamat dari office jong director jong nigrams ban ya range pang reservation banyak range pang kiwi ki mat ba kata ya ka nigrams tu kapor ka di sarkar jelahi kabawan ban tuklar kabawan ban penyesu ka omba menilai kan simkia sarkar jelah ban penpet ya kendung pot nigrams pakan ha ministry Henry asisna minta kita ke jungkular ki longtang ki jingpak sudah nistu imka on stop recruitment nigrams tamar bakadi ka jaka sumar ka jing kun sange ya ka recruitment kan keta ya keta tu ya ka jaka sumar tingi makadang cui lemshi from collective na ka pos na kundu ki head minister kundu chief secretary pan kama ro kaman Andre hadu minta kampat mi kanu ka jing siso te nakaliang geseng ngila kadang so ngila nya ki jing kular thok ki jing syukur baka jing tombor jong ka sarkar jela tingim sim la shuban yaisha nim la shuban ap kita ki iki baro tingi ai por khatsan singi ya ka sarkar bat lada ka sarkar po kini khatsan singi kamla man pentrikam miki mat jingdawa ki jungi tika sing ka hapsim ka hapmi ban belong ki jingi bernihat ne bernihat wat karukom thoru kalaya pher ka bernihat ba tho du wai ka don ha Meghalaya Henry ka bernihat ba tho du yupat ka don ha Assam ka we ka nong ba Henry la phya aliang du pu du sam chungki jela house name R1000 ar pusau ka kai phot ka perthei ka lapni ka kerteng ka bernihat ha kamat Henry ka khubo ka jingsha bonsin laklet but omshim la ban pin pau nama email de laslam de ladon hi jaga sanpo kumbangi kinong song iti bi ba ka berni ka hap lang bat ka border Assam hindi ban ong ba kal air ka one way tang na Assam ye tang na Meghalaya kalong hap leng mo ba ka hap lang ka Meghalaya bat ka Assam border ki karkhana badon hakani ka nong baru ki long ki bala benta hapdeng arjela ka jingyar ka long kumba 100 square kilometer na pedeng kani 8.2 square kilometer the hab hapo Ripoi district ha Meghalaya kat ba lai point khat lai square kilometer ka basa ka hab hapo ka Kamrup metropolitan district ha Assam ban pin bet ye kamat jong ka jinglong jingman jong ka leer ka Meghalaya state pollution control board kadang pet ngon man la ka por ka CEA QMS continuous ambient air quality monitoring station bat ka manual monitoring station ki pet patho ya ka jinglong jingman jokal air klem sange kadero kabajan bahabat ka bordar Assam tanglai 100 kilometer ni don bat ka bordar Assam kajing ya per jongkal air kala don sibun kala duna sibun kala kham khoj kala kham pangat nang takini kiding kisi ru dangi pet menta bat ki por ki ba mensua em kala ya per sibun kila terngam ba ka pollution ta kadon ba sisin ba kila don ki factory mo ya tangim laban len re ban ang hadu ba kandak ta hadu kata ko makimi kini dia long ngi tengim lar ban ya menjur hakador ba jong ka ying dor ba thau an
Menteri Rangba ka Chila ong bokla tho shu Menteri Rangba ka Assam ban thau ye ka joint committee. यहाँ का जो रियल फैक्ट है जो मतलब मेन पोल्यूशन था, जो फैक्ट्री था पहला मतलब रहने का मुश्किल हो गया था यहाँ पे। गवर्नमेंट ने भी बीच में बहुत सारा फैक्ट्री शट डाउन कर दिया, लेकिन पहला से बहुत अभी थोड़ा रिलीफ है और शांति है रहने के लिए। Kala ka bayat kam sange haupur usam Henry ban ong ba Bernihat Mikhalia ka dey ka nong ba ka ba jabotam ka penyalam bakla ye gibreo.